Ha katayo balala upisian ula walam syapi ki kubor na kinongelam jongki arteli ki sengsan perthai. Ki balapan pawi ki matrekam jongki bat ki juban lak halor kinong rem ki baki yeng bagian pentrekam onda kila syajien. Mentah katayo ru ngin beteng benawalam syapi say ki kubor na kinongelam jongki lai teli ki sengsan perthai. Ke baki don ban pensngos kinong syong kejela ha kene ki election MLA ke ban salong ha ka arpunyo tarik mentau berai rempang. Kini kilai teli kiseng kikentop ya ka National People's Party, ka Hill State People's Democratic Party, bat ka United Democratic Party. Kiseng san pertai ki badan hak sorkar resen roblang hak sorkar Meghalaya Democratic Alliance jong ka Samoy kapan sakut nok mentah. Ki mat ki kam kong san ki ba pen stress kene ke ka manifesto je. Ka wai kin stressi ya ka kumbon ong ya ka education hak state ki jongi. Nang ta ke health, nang ta kumbon ong tourism kibai ki ba nginle ndangila wan ha bor but kum ka hakani ka kum ka jinglap ke jonga kum MP hadin ba kadin ko covid bangala yo ban ya serum seneng haka ni ka state ke jongi ko bai ke jing dawa ko long ba hot nya keren ya ka education handrai ni don kam ru infrastructure na ka education ngalap ha bon kisnong kim don ke school ke babiang wat don kisnong tang ke dorbar hall kim don tenga tharai kini kadai ke wei ke bangala ai jingmut ha ke parti ke jongi ba ngin le khnang ba ngin la sisa ban ai lat ya boro ki nong song snong ha ke state ke jongi bukin yo lat kan Pisham ka ki achievement ngani sansnam baka kene ka sarkar senrap lang ke bala lead ke NPP. Pi ngi ke tu ki ayu jongi ngila kat ke mengila ban le ne bata ki nong rep nang ta tourism nang ta kumbon ong hoi haliang ke education ro ngila persang hi ha ki tu ki report card ki jongi ngila pen hi bon ki ai ke sarkar kala le ka ba ngathrai le pi pe ki tu ki report card jongi mar hoi nga pe ke parti ka tu ka de kam jong ke sarkar hak ngila le bat ngathrai ki pa ba kini i bat ka wei ka bang snuk tanat de ka bang nga ai ke jingi ro kini ke parti ka long ha ke jingi dei bat upot usam jong ke state ke jongi namar ba kala de ke por bangin ai ke rai ngila ai ke rai bat ngin yat sakmat ha gani bangin penbet yo pot yo sam jongi namar balai bangangala amat hina do ke por mga danglong nong yelam jong ki khna school nangta hadin bangadon ke politics ke long ba upor usam ke ya status quo ke bomut hajing sha status quo ke long ke asidis handrai hangi status quo ke long asam unang kentur umakhliaw nang kan randin kata ke status quo hagisan pausnem hadok menswa kumbon ong ke Khanduli ke dai hapok ke Giant Hills district handrai asam la apoi Khanduli kata ke status quo ngim kwa syo ini ke status quo nang ta om tang kata ngi song shit hasor juai hasor silong bani khi ya upur usam akan ma ko ke jingjia ngi khi sene ndreu hajar upunar sa be nang te na karbi bat don bok bagi don ki breu sa sniang kila long kum refugee ki psa ki nong sa sniang bahadin bala bani keren ki state ki siyok ban lek phai biang tengah tharai kala de ke por bangin penbet nganum keren ye kene ke jingjia ke bersngausi ke bajia halang pi bar hayu bar hagan mentang sudia sanamu kura ngim kwa su ke mune ke injia ni hab don kam don ba upot ujongi uba tik mdai ban suya keren hang ne bat bamle ai hoi ngasngau tanat ingini ke wei pat ki parti ki boong ba kinsa review le ne kata kayu hakapor bagi don hakapor ki le ayu kim sumle ai jia halang pi ki le ayu muno chim star por ba jia halang pi tol le ki pai ba ki ai ki jingjop song ki pai ba hanrai nga ya le de ngan lek ngala lek hi haman ki meeting ru nganong jet la fikwa ban penbet yo pot usam ai ka jing kersan ngi la fikwa ban num penbet ai gini secis pa snem num dan penbet Ka bede pot usam karan ka jing bamhon ne ki kat to kan ki kan hon tok ru ikri pai ba namar ba lakta ye ki jaka ki bamha apo ka dispute area pi ngin pun hun ye ki breu ki jongi besong skapot namar ki dai gitu
habajia ke jing dia besngausi meno besya sya ki breu kapot ngin penhun ki breu besong kapot ngin yat kat kum ka rai jong ki breu besong tu kapot hoi hang ni selong te ki ngau tenat ka ngakan ma ba bring sa jong ha ko por ma wang balai me ki hang ni sor khele chte sebordar ngakan ma por ngalang long khna skul ru la angum ta ngar balai ngi ki hang ni ka ai bajia ja besngausi ki breu jong hang te ngin rai ba ke song pai ba man ta ban ai ka rai ka mandet ke dai jong pai ba la do pai ba ui mon jur ke ni ke jing le jong i ai un ai ke jing kersan ngi la do pai ba mon jur ke ni ke jing le jong i kan ta jing i simple as that Kanan kajing kena nang ni nang tai ba kani ka MDA government kelas pendap jebor iki projek ki ba kajing tai 4 dap handai la pelino iki phi ke jing kena ke NPP bon dai tang kata at least kumbon ong ke ni ke vivanta kumbon ong ke ni ke la ade ke ai sur in the eyes of the people of Shillong re at least ngila la ban play ngakan mau dai tang kata ngakan mau ngai ro ma pakem kani hu baro kap bempat long pakem pum vice chancellor kani hu song wai u decide mu ka Shillong kani hu ta ngila decide la play government ta sik pak kini in sepet ke ai ke ban one nang ta ngaset challenge ki kena bagane ka sarkar bamsam ngarungam ngangala ai ke paper ngarungam ya agree bat ke bamsam ringa ong ki to lepi don ki evidence ke ai ban khang yi phi let sekut lani ma don ki party ki ba sngau ya day bat ka central government ong phi don central government enforcement directorate kemo kila ale ha ki ba state balem le ha ni state ke jongi handrai ke dai tang ke jing kena ban job election phi kini ke jing kena yo do yong ngangan ong phi I am in favor of coal mining haman ki paper ngala ai pitip ke ai ke bajia ki ong ba ke NGT ke ai ke ban yo do yong so tenat kan mo pi ong ba ke kata ke environment ke ni katai mono ba yak pa ba jan tia jong yem ngangawan ke ke district kat nungut ki family ke bisa thengan pi penduk ya ke right to earn of livelihood ngala ai ki paper ngala ai ke bon ke you ngamut ban keren parliament rai last time la list ye ka parliament rai ke ai ke bajia ke jia no tu peni kelumar ke opposition myo ban list ye to kakta ya ki hajar ki breu ki ba earn ke livelihood ki nang to ke fundamental rights of the Indian constitution to earn your livelihood balai penduk ye jai ban reu jongi fikren ke environment la ta fikren ya klok NGT ke ban hangi. What about pollution in Delhi? Ngala abu question in Delhi. There are many death-related things which come out of pollution. Kibri ki yap. Naga pollution in Delhi. Balai mle ai. Balai namar ngi dai state ke berit. Kita kira ki state ke behe ki thang yu to skum ba wan se Delhi. Phi ka an ke dai balang sar gai. Ngilai to environment. Hang tai ta ki bri. Mdai tang ke death-related. Woman ong wat kepang na kutu pollution te handrai balai kai te ngahi ngan ong ipi I am for coal mining ya kata hot scientific mining kamdai ki breu jongi ki bakala to ke sarkar jongi ke central government kidai ban penwai kan lat kelenti kan ki breu jongi bikin le kata handrai haduk metan arjar khatsa mono bat ha bor ha to ko por mono blang chief minister ko por ba penduk ya ga mining hapok ke state ke jongi te ha ka bede begini ki wiki issue ki ba ka NPP kala kan skamba bangin yele ban persang ka bede ba jing dawa jing seng balang bat kini ki seng jong kiri thokon ka tin kasi ba tin garo ha ka schedule nanta ba ka ILP ibat ki we de ki jing dawa ki ban perkarya na ki ti jaj ban reu harijan sakoi ba ka jaka klamla adu mata pi haga jinga dai bak ILP kini ke demand kam dai ke bomanta ngakan mau south house ne mensua kini ke demand kami nang kong ai ka por bangandang long way ni student leader haba rangkat bat ke KSU JSU ngi form ni ke clear student union kedai haun de poi kan ke we ki sarkar kim sumle ai kani hawat ngi la le mangi te be kersan te bot ngila wan ra ai ka ILP ngila pas resolution ke state jongi nang ta amtang kata ya ke schedule ngala pas ngala kren apo parliament hagaban penrung ya ka tien khasibat garo ke schedule hada kam chum ja ai pitep balai kam ja ai ni seng ya ke NPP halor ke nongrim ka ba ka jing thmu jong ke NPP ke dai ban penteli
ya ki try snong try muluk jong gini ka thain lam mi jong kri India gyom bat ki breu ki basa ha gini ka thain namar nga i hadel hi pidai ban let kumbangi ong ka wei na ka slogan jongi one voice one northeast kabamut ngidon arphu san ki MP halok sabha la kumno ngidai ban let arphu wo ingot khnang wo ka Delhi kan sngap pe tang ni small example tang post vice chancellor ngidon ke breu ko bla biang ngasko tanat kini ki perlok kini ke parti bedon hang ni ba ki age ke jaj ban reu ki don maki versen syar Delhi kumlo kimla ban ai ya ke breu ko jongi ban long ke post ya ke VC jong ke university jongi nado pas dang university ngidang yo tang away taw de professor pekem ula transform gini hu mdai tang kata ula proof yela de ba he's the best among the VC la thung yu da ka Congress led government la ai her ka second term yang u the BJP led government balem ai lat e ka briu jongi hagani kanti when the person which they appointed earlier has proved himself the best balai pi perkhat bangi rulo ngim yerangkat bor bat ki ka appeal jonga spai ba ka long tang kani ka por menta ka dai ka por bangi le thamar ka jabing appeal ki pai ba bikin ai ka jing kersyani ka NPP hoi nila benum patla menta handrai ngidai ben target la nga don ga jingat ngimla san snem chipau snem kat san snem ngin la bangin yo ka wei ka party hagane ka thain lam mi jong ri India ga jongi ngin lech sedal hi om bangin krong handrai ngin dawa yo ka hok ka jongi kulai shibuni pi ba Martin nei daga PCN ka ba P1 ban wat jingtip nanga ka party SPDP ya ki mat tukam chongka mentaka singila de plight ya ka manifesto te hoi kuma phil ong skmat ba ki mat rekam ki ba kongsan ki meldan lepa tangkum ka jing pen kan mau ka long ka wei ne kita ka long ka Kasintia State ka jing persat uranium ka jing warai ka LP ban petai kam ya ka ban petai kam ya ka jing itu ya ka tin khasi ha ka age schedule nang ta ter tele ka wei ne kita ka long ba ka bangibu mentah ka manifesto jing ka wei ka long na lor ban don ka jing thung kam thung jam ka ba khoi ban don ka policy ka ba khlan ba ki nong ya khun ya ka kam sarkar kin yo ka kum ka jing start ka jing tibit ka chongki ni don sakawe bingil at hang ta ka long ka ni ban riluk ban rivam biang ya ka ni ka 40 job reservation tu ka jela ka chongi kata ka dei ka we ka ba ngila bu specific ha ka manifesto jong party nang ta ka arpat ngidon ruh ka benta ka jing pen khlanya ka district council ru phi ka don ka wei hang tung ong ba ngidei ban nyokor bat buram bat penne pen khlany ya ka bor sensar khadar tenrai jong bangi ong ka traditional institution kemud jong kini ki sim ki serdar ki daloi ki lengdo ki wahadadar bat ban pen ku bor ya kini ki dor basnong te kuman ong manta balai ngabu igani ka wei ka jena sakhaman ngi i bhala ka singi kani ka sarkar ka jingi wat ka ba manta ka mi trelang ru kala thmu ban pentrai kam ba ya ka CRPC ka ain ban bishar ya ka jingi ka jia phaideri kiong kadai ka jurisdiction ba baro ki badan ka 6 schedule area lani ka schedule area mo kamdai ban ktakti da kani ka CRPC leng ba ka bor jong kata ki biong ka high court bater dan rei hagini ki si kala budun pentai kam ba boro ki schedule area an pentai kam ya kata la long ka jing pen dot sisu ka jing pen du bor sisu ya kani ka bor tan rai sin chartan rai bet bisat rai jongi bisar tan rai yo ka bar ha ka bor bisar to kala long kum ta de ben pene ka bor sin sharu bangi i ba hagini ki singi ni sungsi ban ong ba ki hima kila nang chot bor kan bor dan hagini snem kula de piken mau wan ka high court la tuklar ba ya ka bor jong sorasnong lana pendu bor ya ka tidak SPDP ka ba yang man pene ka hok kriti ka dustur ka sencartan rai ka bisartan rai ka culture tan rai tengi ha ban pen klanya gini la dengin poi ka bor sin salang hagani ka sarkar ka ban wan bat ka wei ka long ba ngidei ban pen ku bor hoi menta ngidon ka jing yu i ya ka jing yal enti jong kini ki kali ki bangi ong ka don ka illegal transportation of coal illegal mining of coal
but ki ong ka illegal collection ya ka pisat ka tenrei menta pedang iba ki hima ki bejidon nadu meno kita ki customary toll kemut kata ka banyu musim ka banyu musim syar kum ka revenue ka barit bakin ran ya ka day to day administration jo ki hima ki sima ngi iba lakhang lut lengbag ka sarkar nga persya bat nga susi bani iba ngilanang simno ngilanang kriya no ya budlum jong ka sinsar tan rai ha ka ribe ki jungi ka balong nadu man ba patwan ka sesar pareng ampat don ka sarkar India kini kila dan lepa ngi ka sarkar ni ban take care ki but ka this council ngina hapan pen ku bor ya ka kata ka wei ka bangi sungo bakum ka parti ngi don ban ong kum ka jingpen tip bat ka jing sudiaw junga syaboro ki dong page ya ka channel ka chongpi kalong habangi si mantai ka form C ban pin pan NOC nagabanta pen penlong ya ki campaign ki jongi nga kami issue ya ka kerteng rang ba snong lani headman la kalong haktin kasi bat ngi don tang tu land owner lani ki head of institution lestu headmaster jung ka school mo principal jung ka school tenrei ki dorbar snong ki bun ba ki mili campaign wadi ki madan wadi ki jaka ka dei jong paj ba bat uklidu hi undai hi rang ba snong lani usra snong haka snong kum kini prokoi ngi focus bat ngi tho haka mat jong ka jingtai kam jong ka manifesto jingi haka to ki bangi perkhat bangi pen klain haka kerteng ka district council berhapo ki bor jong ka te kum kita ke dei ki ba mangi focus ba haka ni ka election ngi don ru hang ni ka manifesto ki jongi ka bangi ngi ham focus ya ka rep karyang ru ya ka rep karyang ka ba ki paj ba amta ki long 90% nganang la ban ong ki im na ka rep karyang haka ba ya kini ka rep karyang hapo ka state ki jongi kila dei ban don shu ka ni ka policy ka banang pen bhashi shu ni ka policy ban pen trekam ngi wi kini ki si ka sarkar lawan ra ka policy jong ka rep karyang ten roi ngi hapan pen trekam ya ka but I lat we dong rep kin im hala ka jong ka rep ka jong ki deng ba ki kor ki bor mo deng ba ki sport dawai nang ta leng ba ki lat be ki laban pen he ka rep kham tam ki jaka beno shra in pen long khlau ya kini ki jaka shra ni ki jing thung jing tap but ka jing khot ji tong in pen long khlau ya ki khndau ki siap jing ki jing thung ki jing tap ba ka mariang ru kan im ukun ban ri ru im tengi don ru ki jing khat kerpang ki khun samla ki ka sap entrepreneurship lani ngi ka skill development phi ki don ki samla man ta ki hajar ba ki lak kinom don haka kam sarkar kinom kin supai segani ka secretariat kin phai se ki office DC district administration ki department of health ba kin yo lanu kin yo kam ka por la nang ya ka arta la nang san re kinom yo ka kam nomor ka population yang kinong puli ka la bon ba kat ba ka ratio ka begini yo kam jam bolong ka khendiat ba nalor bengi don kata ka 4% kata ka khangla lepa tingi dei ban ai ka lat ya ki ban yeng la ki kejat ngai iya ka sarkar asam ka bangi ngilek iwan hoi kitu ki banya iki auto ki babu iki dukan ki babu iki ki kam khi ki per ki ai ka lat phi ke na ka ka sarkar bakin im tang ba ki dei ban don ka skill bat pen tebet ya ka skill ki jongki ha ka ba ki la ban ong la ka rijing ri lani ka khai pateng lani ka jing sina lani ki small scale industries ngam shum yu iba borok ki mark menta wat kini ki mi ki shuki bor khim shum i ke ba mi na kari ke jongi ni depend bet na bar jongka te kata ka wei nang ta yo nongri jingri mo nongri do kha nongri masi nongri snyang nim ju don watang kata ka jaka ka bangin yo ya kita ki breeding center kala ni ki jing pen kha khun ki jing yo sambai ya kita ki jing dup ki jongi ya kan ru ngila long fokus ha mangi kum ka parti bala ngin biang ka jingri do kha ngin biang hi ka jaka pen kha do kha ngin biang hi ka sambai do kha tang nang ta ki bri gala im ngin biang ki jaka kha ki masi khun ban yo sambai lani yaki blang lani yaki snyang mo bat kum ta ter te kini ber khoi ngidon yu i ba ka state juga haban fokus ani bakan long kalat ai kam yaki kalat yo kam jongki kalat kamai ki jongki nang tangi de ban ai ru ya kalat opportunity te hang no ka sap bakidon hang no ka sap ka talan blai ai yaki khmi shata wat yaki shem yaki ai lat yaki pentibit shu ya sap jongki ai kalat bakin im bakan na kata ka kam bakidon ka sap bat ka jingpule bakila don ka sarkar kan pen khlain kan don kata ka jing perkhat ka ba hakmat du bakan don ka ba ban pen sulur bat ka ba pen yolat yaki bat bakin im na kata ka sap bakidon haka bakila puli ni haka sap ka pen tibet te kani kalong ka wei ka bangi tan kam ha
kum ka sarkar ban kami Hakini ki sans nam bala arngot ki MLA jong ka SPTP kla idan hak sarkar. Wai uso ba kla aban khain. hak along ka singkli ka ba shai bat ka badai ba hagani ka sansnem idon hagani ka MDA government te nadu basdang pengirung hagani ka jitrelang hagani ka sarkar ngila rung ringkat bat ki mat ki jura jong ka parti ka jongi ka weina kita kalong ibu himangi kum SPTP ka madu hak MDA government baka weina ki manifesto jongi ka de jing pun bai puru sam hoi gani kala persang hakikat to ni ki benta de kani ru kapat poi sia thong te kani ru kani mat sateng ta kadang gidang don ha kaju ka manifesto bang de bandang dawaban pentrikam naga bentaban pendap ya kaju penbai puru sam kataru ngidang bu biang tinang ta pade ngi ka parti ngi ya dawabha ba kade ban pedi thu ya kata tin khasi ngi ban pentrikam ya kata ILP kita baru kini kimat kimira don ha ka manifesto ngi ju ya kren ya kani ngi ju ya tai ya kani hoi kila persang hoi bet kiseng balang hoi bet kiwe kis parti ru kia simi kaju kajing kali te kini ru ngi kum ka parti khendet ngi so sangai jeng breng ngi don ha ka sarkar mo kala don kajing persang te ka basusi kalong ngimpat poi se ka thong ngimpat poi se ka thong kata kalong kajing ya thu jonga ka tu ni tiliki mat ki ba ngilawan ra ha ka ka sarkar ka menta pat ko ai le ka bangi sanu de kum ka manifesto jong ka parti na du ka por jong ai hopik jogi kum presiden jong ka parti wong David amen ya ka 6 schedule da ka ba ngin weng no e khalara ne ngin don kam ya ka ban amen no itu ka paragraph 12 AB ka ba ya ka bor baro ka thawan baro ka lej ka central government ya ka state jongi langi lolo na jong ka jala de ban weng no ka tu ban bu ka tin governor in place of the words president kenang bal ese kum ka bor thawan baro kan wan sangi baki an jong ka sokan central government kinom la ban apply kinom la ban chu thombor mo yaki hokriti ki jongi kumulong menta lada mentai udoyong dari motion lada jin bakam apply the MMDR act mo ka mine and minerals development regulation act jong ka sokar India lesi la ngila ban ka bor ban thawan hala ka jong ka state hala ka jong jala halong ka bor jongi ngila ban thawi ki policy ban penja yo doyong ngini shibun ka revenue kitrai khendau kin long ini onong ka sarkar kan onong kumulong mentapin apply da kata ka da sarkar da central law ya ka hok jung ka khendau kani kamya kalong persya ya ka hok long trai jungi kalau hok man trai kum ka chai pen ni kren bhai kata ni da dawa bhai kata tang bai kita ru kampat urlong te kum kita ki ngi khendu ba ni don na ji sai ni don na ji khun ni don lang ka sarkar re kampat pai se ka thong jong ka jing nut jungi Kai ki jing sanu hak bede ba ka jing penbut bat ka Assam. Ka jing sanu jongi ya ka jing penbet pu de ka Assam mar kampat somna le lut tang ha ka face ka baningkong kalong bikidang don ki kat tu kan ni ki pocket dan ki chaka ki ba ki pai ba ki bolong ki trai snong ki trai khendo ki trai hima ki mhun ni ka jing penbet kam tam ko ma po ka Ribhoi district wada ka West Khasi Hills ka badalade nga don ngi trelang ngi don lang bar khoi ki stakeholders hanre ke eg bangi lap ba ka tu report ka bangi ngi pha na ka district level regional committee ena ba pha sene ka kum report pin ui lan pin page o deputy commissioner jang West Khasi lu pha ngi sem ba kampiang kum bala pha mangi da position ni ka don ka modification ka bomot ba ngi dang lai isnong ki ba ka sor jong pai ba la kan sai ban don Meghalaya ka local opinion lenik ethnicity bomut ba ka jing long jai ben riu langi de ki kasi ni ki karo te kaniru kadang don ka jing sanut ka krawa na mar ki don ki katu kani ki ba kalai ni sharut anda bala poi ya kata ka MOU bani san te kum kita ki don tina kata tahu ong don kam imat ban kmi biang ya kani ban relook and revisit ban penbait kita ki benta ki bom patbait ten rengim dawapat badai ban pendu pendam sendon ni MOU tu ya kata tengi klam ong ke SPTP Yung biyakin ni ki caka ki bom don riluk ki kini penbaik kan mo kenang ba kata ki penbaik ki babun keladon te kita ki bom padhun ru penbiang lang penbahalang angta da ka bakan don ki perkhat ka ba kerpang ikitu ki caka ki badon ya ki bom priang lan ki bom hon te kata tengi haban riluk revisit kan ya kan Kai ki jing pilanti jong ka HSPTP ha ni election. Pat lada wan biang ka sarkar ya sanrap lang
bat kanu ka seng kan jiat ban trelam Pi ya ka jing community jungi ka SPDP ka parti jungi bat ong ka bakum kanu ka sarkar ngini thau ka long ba ngini kren ya kata ngini tai ya kata tang dala ai ka mandate upai ba ka result ka artirik jo march lada ki ai ya ka fractured mandate nekin ai ka nu ka solid majority nu ka party ringi so shu i na shu i lepa bangi im ha ka juk jong ka jing sensar thek khaulang ngalaban ong ka ka coalition government era nadu ka central government ka don ka NDA ka baki ong wat ka bol BJP ru kampala ban yang marwai ka UPA men swaru kamla ban yang marwai kemut ka alliance ngihang ni mekaliaru ka mekaliat democratic alliance tinggal itu ban nga sungthu ban nga community bak alliance government kan don bai akani ka sarkar ka ban 1000 hagani ka ban wan te hangneru ki ka SPDP ngilele ngimpala ban bulut ki candidate te ngi community bai ba kan don biang ka ju kom thau ya ka sarkar ngidon kam man don ha ka sarkar khnang bai kini ki mat ki jura ki bangi ngidon ka manifesto kin yo man ban kam badi ki tei bom pachong la dep ban le hagani ka government dep ngila ban porsu ngila ban teng ngila ban trekam mi kita ban pen poi se thong se kita par khoi kata ka thong ten rei batno shanu ngimla ban ong bat ngim padon ke jing rai jungi ko party te ai ba kata ka rai jung pai ba kan mi ni kong bat ya kata ka rai ka ba kum kan wan hang tang sim ya ka rai kum ban le ka bisiboni pi ka jing terwa ka jungi hi kalong ya ka alternative sha ki national party but ngi kred benta ningkong shwa pangi kwa banon ra ya ka healthy Meghalaya ka healthy Meghalaya ka bamut nadu ka healthcare education agriculture law and order tourism te ka holistic economic development but youth empowerment te kini ki contain iwe piwe ki yang na ka benta ka healthy Meghalaya ka balai ka bakong sanduk kalong ba ngi ai persyang ki national party te bat ngi hang no kila fail menta ka ka kenti jong ka state based party ka seng trairi ka ba hedo ba ka jalam ya ka sarkar sansna menchwa kan ka seng UDP gadan kan nuk kan ningot ba dan bentalang ba sarkar pi ka jing sai so ka balawan ra kan sansna ka bor ka ba ka UDP ka yo ha ni ki sansnam ki ba lalai ka duna bah namar bangi ya job tang rungut how arajar khat pra ka taru na preng kini ki bejob kidon ki nongelam Dr. Don Kupar president jongka senga ki tikupor ubala khat no siteng samai jumba SK sun lalai no kumto te nakata kadau this time around ngi kmi lenti ba amli tang ba ngin yo ban retain ya gini gisit rai ba ngin la ban poi syakathong ba ngin yalam ya ka sarkar with the single largest number of seats ka jing snow du nong jong ka seng hakini kisan snem la namar ngi kadik ka sarkar sanrap lang ka babon tadi kiseng dai ka bakham bon majority kadik ka NPP ki kita ki jing tuna kini kisan snem la ki jing tuna ki bon kawe shwa kalong ba ngidon ya ka number kabala da ngidon la ngim dan ka sarkar ba ilam da NPP kan ne ba borok sansnem te kabar kalong ba ya kat ki badan ki kam pada ki issues bangi take up kalong jing ban pentrekam namar ka mandate ke jong pa ba kalong thik na banta nriutli ki constituency te nriu na kan nrupau kalong impossible ba ngin berkat iki namar hakabak hadu ko poisya katu ka kentin ka bang democracy is a game of numbers ma secara ba ka song number dan yung number pipen kun pipen wandur kasuk tikidan ki jing keno hangne hang tai hakini kisan snem ba len khabedai ber ki bopon ki development dan ki ba kidan ki kanram ko do yong ade ki jing ja hangne hang tai ki ba kani sarkar kala kular ban le sibon ki ai nei khamna pendam
Yana pun kena terang ta. Pipan kena kam ka warak jeng mentoi you. Ka bakat do kalong baik bangi upai ba ulayo jeng hikai ni em. Na kini ka sansnem ki baladem. Ulayo jeng hikai ni em na ka ba le alam sha assembly ya ki bro ki ba umlait ban keren henry ki ba shubu da ka price tag ya ki botos ba me shong do san hajar ma me ba khablong leader Ahmad me te la de 10,000 ka dor te ka bakum kata ka rukom perkhat kala alam ngi shano kini ki sanstem ki ba lakut menta kini thu kai kam don kam bangan ni bangan ong mangau tau bakala ni duna Te try komno ka expectation yung ka UDP kini kanti. ni expect shibon ba ka way kalong ba ki national parties kilalong divided ko congress kala pra ke lami saka kunhun TMC ke NPP ru ke offshoot ke bapan khana ke congress te ki national party kilai tur bon kalalong divided ki regional party ni state based party bakam long correct si seng trai jela ka UDP kadang ne kat ba kiwe pat ki seng san pathai HSPDP uwe la 1 years no bangi uwe la le check NPP te ka khnam gam dan chu ka jing khun ka VPP kadang shu sedang te ka de advantage UDP ni field sau phau ngut ki candidates te ke expectation de ka bun ten rai ha ba khat do ka number ka shong upai ba ia hab ne ban ai ka mandate na ka banta ka jingkala bat da banta ka sinchar khadar ka ba kan long involve lang bat kinong ilam ki baladon experience ibaran ke experience kibaran ke education upai ba ulong ready ne am na banta kata ngasukan mau tanggi kawe ka kentin na ki proverbs ka baong a nation without vision shall perish ka jaj bundre ka ba klem ka jing yo i jingai bat ka san mudur ka ba jingai kan jotno te Ahmad juga pai ba ki ko ya ka jing job ne ki ko ya ka jing jot tentang kata ka jing jet